The Hynniewtrep National Youth Movement (HNYM) has formally urged upon the Khasi Autonomous District Council to investigate a potential breach of the Land Transfer Act 1972 by the Dorbar Shnong of Madanryting. In a letter addressed to the KHADC Chief Executive Member Pyniaid Syiem on the 4th of November 2024, the organization has raised concerns about a land transaction involving a plot in Madanryting which was sold to a non-local in the year 1994. According to the HNYM, a 1,820 square foot plot in Madanryting Shnong Block D, originally owned by one Khadc, was sold to a Manipuri resident by the name of Hynniewtrep Singh. The letter further alleged that the then headman David Khadc had approved the sale by signing the deed between the local landowner and the non-domicile buyer. The HNYM has called upon the KHADC to intervene, emphasizing the need to protect the state's indigenous communities and secure the future of upcoming generations. Hakabede bat kami merendam lodeka jengbu sti jungi. Hakabede begini okey jaka jong way ubar jelah. Hangtai hapo Shnong Madanryting ke hapo pedang Shnong Madanryting ya kepala ulatih dikene ke jaka na kawai ka Khasi kepada ka kong kop Sibon Khadc. Kopti Sibon Khadc. Nadu usnam khat khandai spa khandai kusap. Ya kebahagane ka kot ni I kene ka dulir ya di thit jaka lasoi kene ka kot da uni ubang hangne la itu batho debet Khadc. Te hakabede kene ka jiyo thit jaka jung ni mender apo kari ka jongi. Ngesngau lengo aban UI bawat ka Dorbar Shnong Madanryting hadu kini gisngi kam syamla syimkhia ngesngau lengo aro ba imat kadai gejing bom tip na kadai gejing le khanang. Ban susngap ya kene ka kam ka jingo thiet jaka ju kini ki mender hapok kari ke jongi ka land transfer act khat kanda spa nyu pulai unju puar na ka section ke balai subsection 1 kala ka dau syai ba ki bar jela kemla ban thiet jaka hapok uput usam badang dai hapok schedule area ka six schedule area te hendrai kene ke jingo thiet jaka jong ne u meitei u badai u ne u mi sing moirang tham ai bom sha sing ubadai na po Manipur jai benriu maitai kala penlengok sisa ini hadu kata-kata ba na kaliang jong ka Shnong bat ka hima meliam ru imat kimtip ya kani ka jingyo thiet jaka jung ni mender tana kaliang kaseng nila tho ya kani ka city sha ka council lengba e ba Pyniaid Syiem molong Syiem bakin sim khia ya kani ka kam badai ban kendang mardor ya kini kibreu ya uneu umender ubawan bat thiet jaka po ka bre ka jung ngila ai poru ya ke council sitayau nadu kani ka sngi ka ba menta ka sautarek balada kimla ban le ye ban khangtala lania ban penduk pendam no ine jingyo song Shnong jingyo thit jaka jung ne mender po kari ka jongi na ka liang ka sang ngin sa Syiem hi dala ka jong kalenti dala ka jong ka bor lada dai ban le khangtala lane lada dai ban le da kanu no kalenti ru ngin le ya kata haden wa adap ka sitayau Namun tarik mentah ha ka khat artrik ngin le no kebadan kap. Bat kane kadai ka khubar ka basha shabar khat kirang ba Shnong apo ka bri Hynniewtrep. Ba phim dai ban long kinong diri kinong bandai ka khandok siap jong jai ban riu tang na ka banta ka jing mentoi simet ka jong phi. Ya phi la thong dok pai ba ban ya dai ka khandok siap jong jai ban riu. Handrai kumangi I menta ba kirang ba Shnong khamtam hapo sor Shillong keladai penban kinong ri ya ki mender. Kibabun ki tukan mender hapo Shillong ki yo NOC ki yo Trade License Council da ka jing ai NOC jeng kitu girang ba Shnong ki bandar hapo sor Shillong kane ki jing jelai ki mender hari Khasi jongi khamtam hapo Shillong taung kadai na ka daw jong ka jing shat kala jing girang ba Shnong ki jongi lada ki skauram ya kane ong ya ki ban ya kando ba ka sanga kanu nok pon ngiloi ngiklong ki balak loi ban ya pen I ki nia ki jutang bat ki balada ki ong mangim sam isu NOC ngin yawat ya ki daw tanrai balai kini ki khlajat ki jalai kan ya Shillong ba khamtam hadu bikin ayo ban thiet jaka tana ka sang HNYM hi borok kawai ka pha ikene ka karo ka basai sa borok khot kirang ba song khamtam sa Dorbar Shnong Madanryting ya ka bang ila pha ikene ka city sa urang ba Shnong Madanryting
ha ke arflai trek u Oktober arjar fusau. Ngida kerpat ya ke Dorbar Shnong of Madanryting ban yo ban syong jelang rengkat bekeseng bangin yo ban ya mir jingmut ban ya thir sani bha ya kani ke jingma ke bakrau na kadau ke jing yo thiet jaka jikini ke mender ke Barjala. Te kadu ya wai keseng kesngo ban panpau ba kajat bendriu ke bakalong menta kadan hapdang ke jing ke bakrau na kadau ke jing haspa jong kitu ki breu ke badan ke bor. Kata lakan top ikirang ba Shnong lakan top ikini gi haspa ki badan jaka puta tang namar bakin yo pisa kim syam kanchu ya ke jingdan jo ketaka andru ke ban khangla di ki mender batit jaka po ke beri Hynniewtrep ke jung.